Kani Kadai Ke Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kimat jongane kejanmit sing sejan ngini phai shwa shakimat khubor nakaleng kejela. MDC jong maulai constituency uba te borlang pathau. Ula penbena pai ba ahne kesengi ba mi no naga National People's Party bat ba yakun kumu kertong shimet yaka election MDC syaka Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong haka arpui tarik gurumpang arjar arpusan. Daki hajar ngut ki balai simenta ha jingilang hamadan yo nonglum kila ajing kershan ya ka rai jong ba te borlang bani kun ya ke election MDC ka kun New Trap National Awakening Movement kala takranting ya ke sarkar jela balayalam da ka National People's Party ka ba penjalan ya ka samoi terekam jong ki artli ki Autonomous District Council harilom Khasi ba jantia sashisnem wat hadin baka samoi terekam kebasan senem pura kila kutno. Ubat Thomas pasa ula ong kum baka long menta. Ka bor lai lu lani ka autonomy power jong ke district council kala do no. Nakadaw ke jing tuklar sebab palat jong ke sarkar jela. Ki pulit ka Jalupara outpost hadian ka jing ketong ke bejur kila yok kem ya Usaiden Ali ubala arpun news nem karta halor ke jing keno ba udai ubadon keti bandung penmesau dagakan si nagadur khmat kamon ya Dave Karkongor ubala arpulais nem karta haka si tarik ukala lengkot arjar arpusan kat bau dang ya lenti ha gomti parking lot kabadon ha cantonment area Shillong. Unong yalam jong ka kun New Trap National Awakening Movement uba Thomas pasa ulaong baka party dal lay ru kanomla setia bani trailang bat ka NPP lani bat ka BJP namar bakum ka party kalayo yaki kam bagini ki artli kilale hakini ki snem balalay no ka jingshna ya ka viewpoint ha shnong mauyong rim kalalong ke jingker ku ke bakrau ya ki nongsong snong ki ba apa haraban lum ya ka pai parking lani ka jaka peniang kali jong ki kali Torres hagani ke jaka bat ka ai kamru ya ki kon samla khamtam hagani ke ju kerdo kam kerdo jam unong yalam jong ka kon New Trap National Awakening Movement uba Thomas pasa ulakam baka don ke parti ke bersyukwa daki MDC ready made ban syuthet da ka bor pisa kenang ban yok biang ya ka bor sensyar ula kena baka NPP kan jenjar bha ban job haga election ka dor bar snong nong sok pho bat ka dor bar snong mauba kilapan pau ya ka jing sngo khia halor ka jing duna jongki nong trai hapo ka Jalupara outpost ka ba hap ban pet ya ki ba bon teli ki snong ki ba kot da ki phawajar ngun ki nong song snong urang ba snong jong snong mau ba bat urang ba snong jong snong nong sopo kila ong baka jingjele ki kamruna ruser hapo ki jaka ba marjan jong gini ki artli ki snong kila pensir men siem ha ya ki nong snong khamtam ka jingdon jong ki breu ki ba syusa be an ha ki jaka jong ka Shillong Cantonment Board bat ki ba jumlin ban le ya ki kam khai drop bat ki wei pat ki jat kam ki balong be an uba PT Saukme MLA Barim ulapan pau da ka jing SNA jong blay lada ujob kum MDC hagane ke election ke banwan ya ka tulap jong un ai syaki beduk besuk jong ka maulai constituency un mang ya kani ka tulap khnang bagi pait ba ka maulai constituency kin shngan lada ki wan ya kendu yu hakapor bagi shitom shipa khnang bagi nyo ban pentip syau ka district magistrate jong ka East Khasi Hills district ka kong RM Kurba kala penjari da ka section 163 Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita haga jaka ya kaja pedengki arkunhun kibaya pat haga balang Presbyterian ksep pendeng ka bahab hapo maurang keneng police station ka office jong ka DC kala yo jing tip bahaduk menta kadang don ke jing ya kaja namar baka kanhun ka bapat thamai ka don jing tmu ban pen baptis brio ha ka sengi ublai gino pen khain ya kani ka hukum kin syap pen sitam kat kum ka kendon jong ka section 223 jong ka BNSS kawai na ki kanhun seng jong ki Hindu kabala tip kum ka Kutumba Suraksha Parishad kala thok siti syau menteri rang ba ka jelau Conrad K Sangma ban pen pau ya ka jing sngo jong ki halor ka mat ka bayadai bat ka krem mau jong boin ka badon mau senram
Hagani gishiti balasoi do Presiden Jongki u Satya Ranjan Bora. Kila pentip show menteri rangba baka jing tuklar Jongki ya kamat kebayadei bat kamau jumpun kadai hadin bala wan yarap da kasengkasi Mausen Ram harengkat bat ke Meghalaya Indigenous Minorities Tribal Forum kenang bakin yo ya ka hok Jongki ban mane blai lani ban letniam hamau jumpun. Mentang ini pai syakimat kubor nakaleng kari. Ulat ke jela Manipur, u Ajay Kumar Bhala. Ula betha ya u hek pulit jong ke jela, ba unbu hakmat ya ke jing snga jong ki pat ba, bat ula kentu ya ki sipai bat kiwei ki kinhun sipai, ba ki nirap ban penek ya ke suk kesang. Hadin ke jinglang jong ki bor pahara, ula bisyar benia ya ke jinglong jingman jong ke suk kesang, kamtam ha ke jaka kapot hapdeng ki jingkulmar badang syen ha kang pokpi kaba ki ba ki lahir thma ya ke office jong ki pulit. Saungut ki khna ki laman saw, hadin baka tenum jong ke wei ka Anganwadi Center ha Kolar Karnataka, kalakhlem ha kapor badang long school. Kani ke jingjak lapan bitar ya ki nong syong snong. Kepala pelong ya ki hek sarkar jong kathan ban khot ban bisyar benia ya ki kendon jing shingan hagi jaka sumar kena bat ban sospon ya uno hikai namar ba shim lapan tip ya ke jing bum shingan jong katai ke yeng. Wei khuna udon kam ban syak puj namar ke jing kedia ka kejat kat baki wei pat ki laman saw. U Dr. Rajagopala Chidambaram, Ustad Nuklear bala Ibha. Ula khlat no Hakarta kaba Prapo Prasnem. Kabala penlong yo Menteri Rangba do kari u Narendra Modi ban penpau ya jing ngolem kaba kraw. U Dr. Chidambaram ula long u nong prat lenti hagi program snatiar nuklear jong ke India. Kaba kentup ya ke jing test nuclear house nem khat kandai spa nyu pusau bat ka Pokhran 2 house nem khat kandai spa kandai pupra. Ulabat ya ki katto kat ni ki kerdan bokongsan ha ka imlang saklang jong ki start sayan. Ya ki jingno senyang jong u sya ki jingla jong ka India ha ka liang ka thma on kunmau kum ka pateng ka bokongsan. Ki pulit ka nong ba Delhi ki la be no ya sangut ki nong Bangladesh ki basa be an ha Sarita Vihar hadin baka visa jong ki la kutno. Laset yaki hakawai yang sa hadin bakila rung sya India daki visa jengok kai pertai hau benai naitung arjar arpusau. Kibor peniai kila ujor ru daka FIR persya yau trai yang sa namarba shim la pensisya yaki kot kisla jungki. U Menteri Rangba do Narendra Modi ulasam yaki shabi yeng syaki nong syong shnong jong nong ba Delhi leng baka skim Jahan Jogi Wahan Makan. Kabatmu ban penyok ya ki yengsa ke bane ya ki beri besar hagi jaka sa slam kinong yo jeng mentoi ke lapan pau ya ke jing sngongu bakrau dak bakhot ya kani ke jing yalang ke pen kelai ke jing im bat ke jing pendap ya ke jing angno jeng ki ya ke benta ka lawai ke babha hagi yeng ki bakhot bat ki balapen bah mentatung ini pai syakimat kubor nakaleng kiri ke pertai. Ki nong tokit jong ke South Korea, kidang pendep ya ke jing tok, halor ke jing hap jong ke Lingsun Jeju Air, ha ke kat Lingsun Muan International Airport, ha ke ba shispa prapuwengut ki badon ha ke Lingsun ki layap, lain no tang arngut naki. Ka jing tokit kadang wat bnia ya ki daw, na ka kor bu jing tip jong ke Lingsun lani ka flight recorder, kentuk ya ke jing takhu jong ki sim, bat ke jing bakla jong ki tiar hapo Lingsun. Ha US la penlong ya ke jing test ya ke snam balalap ha ke Lingsun. U Presiden ke Ecuador u Daniel Noboa ula penbena bakan don ke state of emergency ke bahan riu posngi haki riu tuli ki jela namar ke jingkiu jong ki kam runar bat ki jingja jaya siat pamar ke liang ki badon menta bat ki kunhun runar ki balaking atiar. Kilat kilenti ki kentup ya ke jing pensange ya ki katto kat ni ki hok bat ke jing penjari ya ke pakhang shnong man kamit hagi jaka basyak ta ban penpai biang ya ke syongsuk syongsan hadien ke jing kieu jong ki kam tombor dangshan kentup ya bun ki jing penyap riu ki bayadei bat ke jing khayi drop ka Tomiko ito aka ya ke bala itu kum ka briu ke bala temen tam ha ke pertai kabadon shispa khatn rius nem karta kala klat no na ka jinglong temen ha ka wei ke jaka sumar temen ha Japan
lakaya ka haka arpulai tarik unaitung kat kendai spa pra bat kala kelalong ga brio ke bala tementam ke badang im ha Japan hau benai nok pra arjar arpulai bala pendon buram ya ka namar ba kalawan ra jingkermen ya ke bedon saudong juga ka State Administration Council jongka Myanmar kala map ya kumbah riu hajar ngut ki koidi bakentup ya san hajar praspa riu pusangut ki traisnong bat shispa prapongut ki nongwei kum ka jingraki ya ka sengi lai lut ke bah nyo punyo jongka Myanmar kani kalong hadin ke jingmap ke bala dep hau snem bala dep na ke benta palat kendai hajar ngut ki koidi ke bah penpau ke jing lai lut jongka jait riu na ke jing sensiar jing pareng ha ka sautarik ku kelalengkot kat kendai spa saupura ka Nippon Steel jonggari Japan katmu ban mudui jahar ya ke sarkar US hadian bau Presiden Joe Biden ula khanglat ya ke jingthiet nongketi jongka ya ke US Steel ka balakot dor khat sau point iwei billion US dollar ki company ki kena bau Biden ula duna ya ki saki ki babiang na kebenta ka rai jong u ban baka penkhen ya ka an ke badai ka sarkar Japan ka kersyan ya kani jing simti kum ka jing mentoi nak menta baro arteri kiri ka United Nations kala ya thu baka Israel kala hukum ban penken ria syu ya ki brio hakathan shate jongga Gaza namar ka khmilenti ban sha thombor kum ka jung jubab ya ka jing siat rocket lapa kenria ya ki ba na kathan alburesh bakin kenria no syapang semni katba ka United Nations kaya kendu jing ban penya ya kerukom pen kenria ka basngan namar ki jingsha thambor ki bajur wat hapdeng gini jing ki seng ai jing arab ya ki brio ki persyang ban ai jing kersyan hakaba ka World Health Organization kala kedau ba palat san hajar lais pangut kinong pang kila syak pen keria na kebenta ban syak sumar nadu ubnai leber. Unong bishar ularai ba Donald Trump unom syak set patok haka mokot duma hush money dakaba ayau ya ke jing pelait ke ba klem kendon watla open scam ya ke jing syak penrem jong u. Katai mokot duma kapalawan ra dau nong mudui Alvin Bragg na Manhattan kaya day bat ki jing siu ki balale na kebenta ban pensengap jar ya u Stormy Daniels halor ki jing kena ba don ki kamburi. Trump ula penrem ya kata garai kum ka jingsha thambor ka badon jing tmu ha ka sain perthai da ka ba ong ba ka penthok bria ya ka jinglong Presiden jong u kat ba udang penkre ban shimti ya ka syuki duna ya ka arpusangut ki nong Palestine kila yap haki jing hiartma lingsun jong ka Israel dangshan hakeleng ka Gaza ha ka baki khna bat ka wei ka kentai kila mensaujur ki jing ter kila thau ki jaka boper kuntup hajan ki hospital rengkat ki jing maham bakin don shu ki jing ter ha ki jaka sumar kani ki jing ele jong sipai kalong hadien ki jing her thma ka ba shirkai jong Hamas ya ka Israel ka bala pelong ni ki jing yap jong ki nang Palestine barok ban kot syaka sau pesan hajan rius pangut nadu ba ki jing ya kan at kala nang jur kito gilong kimat kublai